Ka Synjuk ki Hynriew Seng Bhalang kiba hap ha Sohra Civil Subdivision ba kynthup ïa ka HNYF South East Sohra Circle, HYC bad FKJGP Sohra Circle, UHM bad HANM South East Khasi Hills District lem ka Central Ri War Youth Front, CRYF, ha ka 26 tarik u Nailar 2025, ka la sei madan ïa ka jingdon kawei ka ïew be-aiñ kaba la tip kum ka ïew Lubia ba la seng da ki bar jylla ha Ichamati. Kane ka ïew ha kane ka shnong Ichamati kaba hap ha Elaka Mawlong, katkum u samla Banjop Khongwir, Vice Chairman ka Synjuk, u la ong ba la bun sien ïa kane ka bynta ban pynduh ïa kata ka ïew la phah jingthoh sha ki bor pynïaid ka Elaka bad Khasi Hills Autonomous District Council ha ki por ba la dep, hynrei kam don satia ka jingshim khia. La ong ba mynta ha kane ka ïew ka don ruh ka kam pynkhalai be-aiñ da ki bar jylla kaba ym i kop shuh kum ka ïew ïadie ïathied, hynrei kum ka ïew khalai kaba pyni saitmet ïa ki nongshong shnong. Kane ka jingpynpaw ka Synjuk ka dei ruh hadien ka jingïalang ïamir jingmut ba la khot pynlong da u CEM ka Council u Bah Shemborlang Rynjah, ha ryngkat ki Executive Member ba kynthup ïa u Bah Winston Tony Lyngdoh bad u Bah Seiborlang Warbah, ha kaba la ïashim bynta ruh da ki nongïalam ka Hima Sohra bad khlieh nongsynshar shnong ka thaiñ Majai. Seng hi dei ka jylla kaba ngi lap ïa katu ka Bolpudi ïa katai, ka Lubia, Kalibari ba ki ong katai, kaba ki khlem ïoh jingbit biruh wat na ka shnong, wat na ka district council ki khlem ïoh jingbit, hynrei ki la pynlong ïew, la pynlong ïew jubor, te kane ka long kaba ki la pynkheiñ ïa ka district, synshar shnong ba ki la pynkheiñ biruh ïa ka kyndon aiñ jong ka district council ka shnong. Na halor kane ka ïew ngi ïohi ruh ba mynshuwa ngi la ïoh ïa ka jubab, ngi ïohi na u sordar u ong ba kam la don ta ka ïew, ka don ka jingïashong madan kaba mulu mala, hynrei kane ka jingpynshisha kaba ngi la ïoh mynta ba kane ka ïew ka don ym tang ba ka long tang ka ïew, hynrei ka don da kine ki kam kiba long ktah ïa ki paidbah mo, lada ki paidbah Khasi jong ngi ki leit sha ka ïew, ka mut kane ka jingpynkhalai ka jong ki ka long kumba ki khring ïa ki, ka nuksa ka long kaba lada kane ka ïew ka leh kane ka rup, lada ka ki pynlong, nalor ba ki pynlong ïong be-aiñ bad nalor ba ki khlem ïoh ïa ka jingbit na ka district council ne na ka dorbar shnong, halor ba ki leh ïa kum kine ki jait kam, te na ka liang ka seng ngi sngew ban pyrshah jur bad ngi dawa hi ruh na ka shnong, na ka district council ba ki dei ban khang noh shisyndon ïa kane ka ïew be-aiñ hangtei hapoh Lubia Kalibari. Ba lada ngin ap katto bad ngin ïai buh dien ba lada kane kam poi shaei shaei bad na ka liang jong ngi ngi sngew ba ngi hap ban shim pat da kiwei ki sienjam kumno ba katai ka ïew ba ngin ïoh ka lad ban pynduh pyndam noh. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.